Khublei ïa phi baroh, mynta ka sngi ngan pyni ïa phi kumno ban shet ïa une u jingbam thiang. Te wat skip ïa ka video, sngewbha peit haduh kaba kut khnang ba phin ïoh ïa ka jingmyntoi, khnang ba phin ïohi kumno ba ngan sdang, kumno ba pynkhreh, kumno ba ngan pynbiang ïa ka jingdonkam haba ïadei kumno ban shet ïa une u jingbam thiang. Te ale ngin ïa sdang, te sngewbha like, subscribe ïa kane ka channel jong nga kum ka dak ba phi kyrshan ïa nga. Te khublei shibun, ngin ïa sdang noh mynta mo. Te nyngkong phi ïohi nga la on ïa kane ka gas, te mynta nga sa buh ïa u kiew hangne, nga sa theh ïa ka um. Mynta nga sa ai ïa ka shini. Kane ka shini ka don, nga la pynkhreh kumba 5 kilo, ka um nga la ai kumba 6 litar. Te hangne phi ïohi nga la king. Phi dei ban king bha ïa kane ka shini haduh ba kan da um. Te nangta sa ïeh ba kan tyrtah, ba kan thnam haduh ba kan da ïeh. Kane ka shini phi donkam ban shet kumba shi 40 lane 50 minit, shi kynta duna mo. Te hangne phi ïohi ka la jan ïeh. Ka gas kan dei beit medium mo, nai pynheh than, nai pynrit than ruh. Te phi dei ban peit bha ïoh ka shlei. Te hangne phi ïohi ka la long mynta em, phi ïohi ka la saw bha, ka la ïadei bha bad ka um bad ka shini, mynta ka la ïa milai bha, ka la long. Te hangne la ready mo kane ka shini mynta. Te hangne phi ïohi nga la pynlip ïa ka gas, ka la ïeh. Te mynta phi lah ban ïohi ba nga la pynkhreh ïa kane ka dalda mo. Kane ka dalda ka don kumba shi pawa kilo mo. Te phi dei ban pynkhluit bha ïa kane ka dalda. Hadien nangta sa pynkhreh ïa u moida. Moida kumba 5 kilo. Hangne ka jingber phi dei ban ai u baking powder bad u baking soda mo. Phi ïohi kane ka shamoit, phi dei ban ai beit shi shamoit shamoit to. Da dei shamoit syang, shamoit dih sha, phi ai shiteng shamoit, shiteng shamoit. Shiteng shamoit u powder, u baking powder, shiteng shamoit u baking soda. Te shuwa pynkhreh ïa une u moida, phi dei ban pynkhluit, phi dei ban pynthnam bha ïa ka um bad kane ka dalda mo. Te lada phi kwah ban leh ha ïing, lada phi kwah ban shet ha ïing, sngewbha bud ïa kine ki step jong nga. Wat da kim long kiba itynnad ruh, nga ngeit ki lah ban ai jingmyntoi ïa phi. Te haba phi khleh ïa une u moida, phi dei ban ai ka um khyndiat khyndiat, nai ai um shibun, namar ba ïoh un jem palat, da la jem palat te um long. Te u dei ban long beit medium, ban eh than ruh um long, ban jem than ruh um long. Te hangne phi lah ban ïohi ba nga la dep khleh, la jan dep. Ta nga la ready ban shna ïa u kaja. Te hangne phi ïohi nga la ot ïa une u moida, nga la ot nangto nangto ba la paw kine ki lain, nga la ot ïa kine ki ba paw kine ki lain khnang ba un ym sniew, un ym pait, ynda la stieh. Te phi dei ban pynbha ïa une mo, ban ym mih, ban ym paw kito ki lain. Te hadien nangta phi lah ban tylliat, ban pynlabel ïa une u moida ba un long ban ot kaja kein. Te tylliat suki suki haduh ba un label, haduh ba un da sdang. Phi dei ban tylliat kumba shi shiteng shi, shiteng shi, te la long. Te hangne nga la dep. Te phi dei ban ïeh kumba 25 minit ei ei ba un lait thah. Hadien nangta ngin sa ïa ot ïa u. Te katba ngi dang ap ïa ka por, ngan pyni ïa phi kumno ba ngan pynkhreh pat ban shna ïa u long bad u spring mo. Te hangne phi la ïohi ba nga kheit ïa une pyllun pyllun kum ki marble mo. Te hadien ba phi la dep ban shna pyllun ïa kine, phi lah ban tylliat. Te mynta ngan pyni shuwa ïa phi kumno ban ot ïa une u kaja mo. Te mynta u la dait thah. Te ban ot ïa une u kaja ka por ba dang khluit te um long, phi dei ban ïeh beit haduh ba u la dait thah mo. Ka lah ban shim por kumba 15 ne 25 minit. Te hangne phi lah ban ïohi nga la ot ïa une, phi lah pyndonkam da u scale khnang ba kham suk mo. Te hadien ba nga la dep ot ïa une u kaja, te ngin sa sdieh ïa u kein. Te hangne phi ïohi nga la jan dep, te mynta ngan sa ot pat ïa u barit barit mo. Ngan ot pynrit pat ïa u. Hangne phin ïohi, phi lah ban bud ïa kine ki step ba nga pyni ïa phi mo. Te phi lah ban ot kumne. Kumne, wei, ar, lai, saw, nangta. Ha kane ka video nga khlem pyni ïa phi ka bynta ba shu pdeng, nga pyni tang ki bynta ba donkam mo. Te wat nym sngew ei namar lada nga pyni kan sa slem kai ka por. Te hangne nga la pynkhreh ban sdieh shuwa ïa une u khaja kein. Te hangne phi la ïohi ba nga la thep ïa une. Kum phniang kan dei kaba la kham syaid mulu mala mo. Nga ai pynkhluit than ïa ka umphniang. Ka shu syaid mulu mala. Te hadien ba la dep thep kumne sa pynrit ïa kane ka gas. Pynrit ïa ka gas, pynrit bha, nai pynheh namar da ka heh ym long re. Te hadien ba un la per shajrong, un la kiew shajrong, te hangta kein sa long ban pynheh ïa kane ka gas, sa pynkhlaiñ ïa ka ding kein. Te katba ngi dang ap ïa ka por, te ngan pyni ïa phi kumno ban tylliat, kumno ban shna ïa une u spring bad u long kein mo. Te peit bha, phi lah ban bud ïa kane ka step jong nga, lada phi kwah ban shet ha ïing, kam dei kaba eh. Da phi la pyrshang shisien arsien phi la nang hi. Namar kine ki rukom shet jingbam thiang ym dei kiba eh than haduh katta katta. Te phi lah ban bud ïa kine ki step ba nga pyni ïa phi mo. Te hangne phi ïohi nga la tylliat shuwa ïa une u long kein. Nga la pynshna nyngkong ïa une u long. Te phi lah ban bud ïa kine ki step jong nga mo. Ïa ki skill ba nga pyni ïa phi. Nyngkong phi lah ban shna kumne, phi lah ban khlep kumto, nangto, lah ban khlep kumto, kumto. Te mynta phi la ïohi u la wan dur em. Tang ba u sniew dur phi, um da bha dur bha re une u long jong nga. Te mynta phi ïohi une u, une pat u dei u spring kein. Ym dei kaba eh haduh katta, da phi pyrshang em phi nang beit. Te sa ïa pyrshang ha ïing, te phi ïa kwah bam mo. Te phi lah ban thied na dukan ruh ïa une, phi lah ban peit ïa ki design. Te tang kumne hi ki design ym dei kiba eh ban pynwan dur. Te hangne phi lah ban ïohi nga la tylliat biang ban pyni ïa phi sa shisien kumno ban shna long. Une u dei u long mo, khlep kumto, kumto, sa khlep pat kumto, sa ñion kumto. Bha un skhem kein mo. Te ïa u spring ruh phi hap ban ñion skhem bha, ban um lait na ka jingpra. Te hangne phi la ïohi ba une u khaja u la kiew shajrong, u la kiew shalor. Te nga la pynheh ïa ka gas mo. Phi hap ban ai hit bha ka gas da u la kiew shajrong. Te ha kane ka video nga khlem pyni ïa phi ki part baroh namar ba shu sep ai, ki shu sep ai kai por. Te nga pyni ïa phi tang ki bynta kiba dei. Te hangne phi lah ban ïohi u la ih. Ih, hadien ba u la ih, nga hap ban theh ïa u hangne hapoh ka um shini kein mo. Te ïa une u khaja phi dei ban ih 5 minit hangne hapoh shini, hadien nangta sa khat ïa u sa buh ha une uwei u khiew mo. Phi lah ban buh ha kita bor ne khiew kiba khuid. Te phi lah pyndonkam ha kine ki kthiar kiba phi sngew bit mo. Te hadien nangta ngan pyni ïa phi sa ban snieh ïa u long u spring. Nga khlem pyni ïa phi sha pdeng jong kane ka video ha ka por ba nga shna ïa u long u spring, nga pyni ïa phi tang ki step mo. Te hangne phi lah ban ïohi ba nga la sdieh ïa une u long u spring. Da, namar kane ka karai ruh kaba heh, te nga la sdieh lang beit ïa u long bad u spring. Une u khaja te ym long ban sdieh lang, u hap sdieh, ngi hap ban sdieh beit la ka jong ka jong, u long bad u spring te ngi lah ban sdieh lang. Hynrei u khaja te ym long, namar un sa pait, namar u kham jem phi u long, u khaja. Te hangne phi lah ban ïohi nga la sdieh. Phi lah ban bud ïa kine ki step jong nga, phi dei ban kynmaw ba nyngkong ym dei ban pynheh ïa ka gas, hadien ba u la per shajrong phi lah ban pynheh ïa ka gas, phi lah ban pynkhlaiñ ïa ka ding. Te da kynmaw bha ïa kata, te sa bud ïa kine ki step jong nga mo. Te khublei shibun ba phi la wan peit ïa kane ka video jong nga, ïa kine ki step ba nga pyni ïa phi. Te hangne kane ka por phi lah ban ïohi u la ih kein, u la kylla rong em. Mynta u la ih, u la kylla rong brown, u la saw kein. Te hangne phi ïohi nga la thep ha kane ka shini. Te ïa une ruh hadien ba u la ih phi dei ban buh ha kane ka shini te kan ap kumba 5-8 minit ba kane ka shini ba kan rung bha kein shapoh, ba da la bam ruh ba un bang bha, ba un long thiang bha kein. Te mynta nga la jan dep, nga la jan ready ban bam, la jan long ban bam. Te mynta ngin ïa pynbeit noh ïa une u kaja kein. Kane ka trai ba ngin ïoh die noh kein mo. Te kane phi ïohi nga la pynbeit ïa une mo. Te nga kwah ban ai khublei kyrpang ïa phi baroh ki paralok jong nga kiba support ïa nga, te sngewbha support shuh shuh ïa nga nangne shakhmat. Te khublei shibun ki jingai mynsiem jong phi, don shibun kiba comment ïa nga kiba kwah ban ngan kren da ka ktien Khasi mo. Te na kata ka daw nga la kren da ka ktien Khasi. Te wat nym ong ba nga kren da ka ktien Khasi te ma nga kwah ban pynhun tang ïa ki Khasi ki Jaiñtia, te nga kwah ban pynhun lang ïa phi baroh. Nga kwah ban pynsngewbha ïa phi baroh ki nongpeit. Te wat nym ïathew ïa ki jingduna jong nga, wat nym ïa buhnud, wat nym ïa beiñ kein ïa nga mo. Hynrei lada phi ïohsngew ba nga don ki jingbakla, mynta sngewbha pynbeit, sngewbha ïa comment, sngewbha ban ïa ai jingmut, ban ïa ai mynsiem ïa nga kein kumno ba ngan lah ban pynbha ïa nangne shakhmat ïa kine ki rukom shet rukom kren ki jong nga. Tang kine hi, khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kiwei ki video kiban sa wan kiba ngan sa pynmih nangne shakhmat. Te tang kine hi, sngewbha like, share and subscribe khnang ba phin lah ban ïohi kloi ïa ki video kiba ngan sa pynmih shen nangne shakhmat. Khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat.